badarah jar khat new. Ila shim yak jasmai bakhat do jungi banlong shijunom jong ublay bat jong Don Bosco haka arpo South Rikumeus na marajar khat riu haka yeng mene belapan kentang haka donor pitam jong Jesu hapo sekrahat Chilchigal College Maulai. Hadian bila pendep ya kabiet haus na marajar khat new kibahalor kilapa yai ban pendep sia theology po sekrahat Chilchigal College Maulai nadu usnem arjar khat new nadu usnem arjar arpo badak jing kurku jong ublay dak batin lenti bad lengba ke jingrap jong kibahalor lapan kentang dikon yai bad menta ha ke ne kasngi kraw arpo tarik Desember usnem arjar arpo Most Reverend Bishop Victor in sapan kentang Lyngdoh ya udikon Hampyrwa Tyngkan banlong ulungdo jong ublay si jinom ngai kengu kanam ya ublay nakabenta kan kecikru bulai ya kan kapari jungi ya kibahiye ngasemro kumbau dikon Hampyrwa ulaje tin ipsngi jongi ngalaje de pi balshim gospel jong Yonis tungi duai kitbok ba ublay si syam kurkudo ya i banlong to ulungdo ublay ulungdo obsirhem ulungdo bakhuj ban syakri ya ublay hadu kabakun badakane kasngi kraw prabangay biin ngai kengu akademi ublay tikandran bad ngapediang subha ya Bishop Victor Lyngdoh jong Jowai Diocese iban pendep ya kene kaniam kurkom ban kentang ya neukun dap simrang ha kene ka step ha ka sendran lang jong feda provincial ifeda Paul of Filndro Lengkot provincial jong ka Shillong province ngapediang subha ya i bakumjur ki Lyngdoh kibalawan na jan ban na jengai ban di don lang ha kene kasngi ngapediang subha ya pi kamtam ki bahiye ngasem ki hinmen ki para jong dikon Hampyrwa badia pi ki arliang kur ki kha na ka kurs sengkon batengkan kibalan sendran lang ya i ha kene kasngi ka bakraw ha ka jingim jongi bakumju ya pi kirang ba balang na kisnong ba per jong ne ka pari jongi ya pi ki presiden jong ka sangrang ba ka sanglong kmi ba ka sang samla jong ka pari jongi to blain kurdo ya pi ai ba kene ka jing don lang jongi wada pedang kene ki jing bomla jongi banilum lang ba ublay nong kurdo ya kene kasngi ki jing sa kan mau ha ka jing im jong dikon Hampyrwa barngai ku blayru ya ifada Michael Makrir kat ba team jingi na Don Bosco Media Network ki balawan ban cover ya kene ka jingle eniam ha kene ka step da ka man sim barublay to nyang lang menta pra bangit biin rengkat berkilang do ki ban rung ka yikhu je getang da ka bangirwai ka jingruai sedang ngawan ban ngu ngawan bandem ngawan ban mani
Hakakerteng pa barukon barumen sembakun. Kajing subutrai kandon ringkat bat pi baro. Ringkat bat biru. Pada provincial Kopol bat ki fadat baro. Ki balawan sno alang mentaka step. Ki sister bat ki bahi ngasem baro. Ngai ka jingku blay bakerpang yapi rengkat ruk ki bahi ngasem jong Dikon. Ngai ku blay kerpang Dikon chungi Hampyrwa midu badan hani mahe bat baro ki balawan lang mentaka step. Hakani ka sikrau jong ka Jingpynkyntang Lyngdoh so blay yau Dikon bi chungi. Nama kata ka de ka singi ka bakamen. Ngit wai ho blay na ka banta jong u, na ka banta jongi, na ka banta jong pi baro iway pa iway. Bat ngi donru ka si utrai ka basaw jong ka por adben. Ka si utrai ba kadu. Shwa banyo ka Christmas ka ba kamen ka basuk. Hakani ka tayaw ka tem ka long syapang ka jiye. Blay raye ka partay, raye yangi. Ngiro ine ban priang ka jiye jong blay, ban ikliang yu u, ni way pat. Ko hen men ko para, tun kubur ba long kinong pop, kanang ban long ki bala kre ban leniam, ye ka jimaya ba kuot. Nga pla how play badon bor baro barapi ko men ko para banglale pop sipuni da kajing perkhat dakiktin dakikam badakajing le kelet da kajing le palat chunga da kajing le palat chunga da kajing le palat bakrau chunga namar kata kerpat kamaria bakut kabayai sa katei soti yaki angyal bakirukut badia pi ko men ko para bantuai na kabanta chunga how try play chungi play badon bor baro ni snei yangi andala map noi ki pop chungi unyalam yangi baro sha ka chingem bom chukot amen.
ngien ya Jowai Ko blei ko sim bom chukun meu bai các trên bom la sem phang trong me các thầy so ti batlem các priang lung ba các khu ba cho angel ba da ba các la long các chaka song blei la pendap ya ka de các jing shai trong men sim ba khoi ngi karpat mangi da ka babot ya ka nuksa trong ka ngin bat scam da ka jing nguret ya ka mon jong me ko ken ra priang ya ka ni ka sngi ka ban Jingpynkyntang Lyngdoh so blei yo Dikon Hampyrwa kar khulang yang i baro i wei pai wei dau trai chung you just Christ kun jong me o be masan sharan kat ban me baro men sim ba kun wei u blei chunom la chunom Tersebangin Shillong menta, bangin syashkor ya kajipule, kebanengkong keban sepule hangi dari prakado cung Dikon Hampyrwa Tyngkan, I opaya Tyngkan I badairu I nobis. Kajing pule na kita baar us Samuel. Haba us im David ula syong hakaying la jong, but utrai ula ai jisuk ya u na baro kinong shun ki badon saudong jong u, us im ula ong ha u nathan unong yathu lupa. Hapit se nga syong hakaying ding keda, Henry kasunduk ublay ka syong hakaying jai. Te unathan ula ong ha us im, ki le kat badon ha kadok no jong pi, namar utrai udon lem bat pi. Henry ha katahi kamit kaktin utrai kalawan ha unathan. Ki leit bat yathu ya usyakri jonga u David, kumne utrai u ong. Hato pintai gawe gayeng bangan syong, ngalasim ya pi na kajaka bamplang, na kajing syarai blang, ba pindup long usim halor ki pai jonga ki Israel. Bat ngala don lembat pi kat syaba pi leit, bat ngala pom ya kinong shun jong pi baro na kmat jong pi, bat ngan saai na kabenta jong pi ka kerteng ka bakraw, kum ka kerteng jong ki briu ki bakraw jong ka kendaw. Bat ngan sapintik na kaway kajaka na kabenta ki pai jonga ki Israel, bat ngan sabu ya ki hangta, bakindup syong hala kajaka, bat bakin om sya pin setia syuk, bat kiriu dekat kin om pin cenjar syuk ya ki, kum bin syua, nadu kapor bangalatung ya kinong bishar halor ki pai jonga ki Israel. Bat ngan saai jing suk ya pi na kinong syun jong pi. Nalor kata, utrai upen benaha pi ba utrai un sapinlong ya pi ka kurs im. Enda gisngi jong pi kilakut, bat pi latia bat kikpa jong pi, ngan sakentiu ya ukhun jong pi, uban sami na kamet jong pi, bat ngan sapin skem ya kihima jong u. Ngan salong ukpa jong u, bat un salong ukhun jonga. Bat ya ka ying jong pi bat ka jinglong sim jong pi in sapin skem shi junom hakamat jonga ya ka ket jong pi in sapin ne shi junom kaktin jong utrai Kay ba subharwai tang ya kadkhol ba subharwai tang ya ka khoros
ke jeng pule ke bar, ke bats pule mentah, dai meikha jeng Dikon Hampyrwa Tyngkan ikong Mario Singkon. Utau bala ban pin scam yepi kat kum ka gospel jonga bat kejing yalap ya uji sukris kat kum kejing penpau ya kejing maya bala buri nadu bemjukun Henry ya ke bala penpau menta bada kejing tho jong nong yitu lepa la penpau ha ki jaj benriu bara kat kum ka hukum jong ublei bemjukun khnang ban wan lam ya kejing kungu jong kejing ngeng How tau blei ubatang mau ubastan kan long kaburom junom la junom lingba uji sukris kaktin jong utrai Try and don't rain God but peace. Rain God but peace. Kajing pule na gospel bakoy kat kum u Lucas. Lapa yau angel Gabriel na ublay siya kasnong ha Galilee ka bakerteng Nazaret. Siya kaway katay suti malatiktin but uway ubri bakerteng u Joseph na ki judge u David. But kakerteng kata katay suti kalalong ka Maria. Ulawan siya ka but ulaong. Kublay kabadap da kajing IA utray udon bat pi. Henry kala kuslai jingmut ya kata jing ong, bat kala perkat kamut ayu kata jing kublai. Te u angel ula ong haka. Wat shepting ko Maria, naba pelasyam jing bat ublai. Bat hakmi, pin sa pun hakpo jing pi, bat pin sa ka ukun, bat pin sa ay kerteng yu u Jisu. Un salong ubakraw, bat en kod yu ukun jing ubahakilitam. But utray ublay un ay ya kakets u David ukpa jeng u. But un sinsyar halor kayeng u Jacob chi junam. But kahima jeng u kanum kotsyu. Kamaria kalaong hau angel. Kumno ken kane kala banlong naba ngamdon utanga. Utaw angel ulaong haka.
Umensim berkuj unsahir halo jungpi, bat kabor jung ubah klitam, kan saka serniu yapi. Namar kata, ya ukun ubah enka, insakot ubah kuj, ukun jung ublay. Hakmi kakur jungpi ke Elizabeth, makaru hala ka jinglong temen, kalapun ya ukun sinrang, bat une ulong ubenai bahenriu, bat kata ya kabalanyo kabalengki. Nabaha ublay dan ai kabumla banlong. Bat kamaria kalaong. Hakmi ngalong sikri jong utrai, ai kan long hanga kat kum baktiin jungpi. Mar kumta u angel ulalay no. Ka gospel jong utrai. Mentakan buat keriti laniam kentang Lyngdoh, ha kebau Lyngdoh sad un keli untuk kit yau ni ubala syajid ladau long ne mu babit ban long tau Lyngdoh jong ublay. Uto ubadai ban syapan kentang Lyngdoh soblay un wan sykhmat. Dikon Hampyrwa Tyngkan. Ngadon hang ne bat ngakloy. Lyngdoh sad badan buram, kakmi bakhu jengi kebalang, kakerpan yepi ban Jingpynkyntang yauni uhemen upara jengi, ban simti kedeiti jong ke Jinglong Lyngdoh seblay. Ba une ulang uba bedor. Ngayeng sakhi ba anda la keli batokit na kipait ba Kristan. Bana ke jingkubur jeng itu ke belanang ti. Hagba penhe pensan bat penang penstar ye u la shem ba ulong uba bedor. Da kabashania. Haka jingrap ublay try kenrat. Ba unong penim jongi u Jesu Christ. Da kabor bangitia banglayo na ublay. Ngajiet ya une unmen upara jongi. Banlong Lyngdoh aso ublay. Ngini jo bablang syajar ngu ye me blay tekenran. Syajar ngu ye me blay tekenran. Mentang in syongin sengap ya kasneng ka crown o Lyngdoh sad. Hak ni kasngi kebarhau kamtam kasneng ka crown na kabantau ni uban sesyapan kentang hak ni kastep. Perangisan biik ngai kublay pi baro. Ai kublay fadar provincial biik jongi frapol ofindro lingkot. Ai hang ne mau kendeng parish. Yaki fadar baro ki balawan lang na jan madajngai. Yaki sister bat ki bahing sem jong Dikon. Kublay kerpang yau Dikon Hampyrwa Tyngkan. Ubalaong hoy yau blay. Bat ya pi baro ki bahing sem badon lang hang ne mentaka step. Kumjuru choir, kumjuru yakin media balawan man ring video hakane ka step. Ka Jinglong Lyngdoh ka di ka kampala ka bakarpang bat ka bakraw hadu ka data. Ong Ephraim bakuot. Ka daw ka long ba Lyngdoh haban shim ya ka jaka jong Chris. Persona Christi baruhaban sain duri laga jingiem kumway pat u Chris altar Christus. Namaru hab ban long matiar jong ka jing suspa ya kibreu kam tame legba ka sakamen jong ka Eucharist bakut. Ka kerdan Lyngdoh soblay ka long ka bakraw bat ka long ro ka bakya ka jingket. Ka long ka bakraw namar ya ki Lyngdoh la pensle kerpang ban serai ya ki pai runget bat ya ki tu ki badon kam. Lyngdoh ulang ubala pensle jong utrai. Kumu kres ubala pensle na ka bo na ka benta ka jaj benriu. Ban yalap ya ka kubor babha syabaro saudong saukun
ban pen benai ka jing lai not I koi di ban pen pet I ki ba ban la kat kum ka gospel jong Lukas le nong ka basau khat pra khat khandai ka bomot ba ki bala pen sle ki dei ban miai teng ya ki kam ukres da ka jing e ba da ka jing I snei ya ka bau kres la pen I yang I hadu ka bakut gospel Yohanes khat lai I wer ter ka ba dei ko kum ka ba thamai ka ne ka jing e ka dei ka jing e IT la de bat ka jing e chakri ya ki wei ka leng kor chu leng do ka dei ka leng kor kum ka jong unong ap lang brot babha kat kum ka gospel Yohanes sipo khat sau unong ap lang brot babha udon ka jing thmu ka bakar pang kata ka long balawan ban peniem ya kibriyo baro ban yo ya ka jing em ka ba pura ban ban IT la ka jing em na ka benta ki lang brot kum kinong sharai psai ki lang brot janga ong Jisu hau Petrus uleng do uhab ban psai yaki da kanuksa babha jong ka jing em jong u da ka ten ba shong blai jong u da ka ten u blai ka ban ai jing em ba da ka jing ai ba khoi ka ba lam sha u blai da ka dau u pa ba khoi Pope Francis Shillong haki seminarian joka Pontifical Leonian College khat sau tarik April arajar khat sau ba ka dei ka jing thmu ba ka jing kwa jong ka balang ba uleng do dei balong no ap lang brot babha kiling do akidei kinong mi khmat jong utrai Jesus Christ haki pa jong uplei kumta kidei kinong mi khmat jong ka balang ka thelek shabarok wei ka perthei uleng do dei unohi kai ba nong yalam kumno ban em bha imiat haki por baki ayom baro uleng do aniam ulong prophet ban yang sakhi yo Jesus Christ daga jing em jong u ban long persya yaki ake bakan ja perthei uleng do aniam un sapenya srim yeladi bar utrai Jesu leng ba ka bor ba ulai yo priang Markus nriu khatlai sirak khatnyo arpusan to pai she utrai ba barbor dosno ban yai sa ha utrai barbor uleng do aniam ba kayu kharis bukhoi ka de ka pedeng du jong ka jingle aniam jong ka balang ka thalek dashisha kiling do aniam ka thalek kilong ki mentri ba penya ya kayu kharis bukhoi ha ka balang kin kala long pu bala kadia na ka benta ka jing em jong ki pa jong blai ya ka ba ki shakri bat ki e kayu kharis ka ai jing em ya kiling do aniam ka jing em ka ba pura bat ka ba janai gospel Yohanes chipo barka ailat bak im da kaktin jong blai Matthew sao na marba uling do niam udai na kabanta ka jingim ka banne junam Yohanes nriu san popra kik pabalang ki jukren chapan ukpu balawan yan na bedeng dai kiling do ken ba pelong yukpu jingim lengba ka yukharis bakut ka bangi ken kentang ka bangi kendu yau blai dai ka duwan ka dupat ka ba penlong kentang ba penyang hun ye ka jing kenya bangi terwa Matthew arpula khat khandai ko bong Thomas Aquinas bakut ulong ba ka jing mat perkhat chungi kimla ban peipan hanrei ka jinget ka pendap penbiang nginget bat ngisong thu bat amarkata tongai scam hautrai kat kum ka jing tho ka siti shakibru man lau ling do niam udai ban long ubakhot Hebrew nyau apun riu ulong ubakhot kum ulong do bala pen kentang na ka banta ka kam khot kam kentang bala pen kerpang de ka balang Deuteronomy chipo prad khandai ublei dala de ula chet kerpang ye kiling do niam bat la pen khot pen subaya ki na preng ki paj ba babon na ka banta ka kam kentang kitab Jingken pra nriu uling do niam unlong ubakhot na kabanta utrai ublei to yai long berbor ki bakhot bat ki basyania ha ublei ulakhot yakiling do ban long ki bakhot Stephen Kong Jong Petrus
iwe khatsan bat kumta u khumi lenti ka jing khuat nang ki shakri ki baula jet dei ka jing khuat bau Lyngdoh niam u ai su bhai ki pa chung blei ba dei ka jing ai ba bhat tam e dei ka jing ai jo ka jing khuat am dan bangai khlem kani ka jing khuat u Petrus ba khuat lo ong ka duksa bla yai pen pau ye ki pa ba baro kalong ka duksa jo ka jing im khuat haki briu baro Stephen kong Petrus ar khatar baru Paulus lokan tujur ki pajba ban but inuksa jong ki Lyngdoh hi kaba phi yo sngo ban yo e ka chi kai lengba ka chi kai jong u hi Philippines sau khandai ki kam ki kren kham jam ban ya ka khti namar kata to yai long kanuksa ki wei ki Lyngdoh ki dei ban i ya ka Eucharist bakhuat ka dei ka lat ban wan ra e ka jing e yo blei ba de ka jing yai ma ya ki wei pat ki Lyngdoh ki dei ban don ka man sim ban yai ne ha ka jing twai khlem sange ka lat ka lenti ban yai sno ha u blei ki Lyngdoh ki dei ban e ya ka khtin jo blei ka long ba don bor tam leng ba ka khtin jo blei ki Lyngdoh ki ban don ka man sim sbun ya barro ban samlem ya ka khtin jo blei ka jing kai ki wei ka jing trang ya ka jing pha ba kordar ki Lyngdoh ki ban long barbor ki bakloi ban shashkor ya ki badon kam ya ki Lyngdoh ki ban long ki ba trelang ban ki pai ba ki ban yai puram ya ki wei ban pendan kam ya ki sap ki phong ban ailam ya ki wei ki Lyngdoh ki kloi ban shakri ki wei pat kum ki por ba ki ayom ki Lyngdoh ki dei berbor ban penslur ban ai chicken men ban kershan men sim ki dei ban trei kam kum ka tem om ban trei marwei hakabalang Katolik jangi baru ki Lyngdoh ki nomiam ka dei ka jingi trei lang kum ka tem kum ka kanhun dei marwei ublei ro lam penim yangi wei pai wei kum ka tem kum ka kanhun om kum marwei aman kata ngatwai kerku kan tui ki Lyngdoh jangi kham tam yu Dikon bi jangi ban trei lang berbor kum ka tem hang nong noro balapha ban trei mentang ka si ka dei ru ka si utrai ka basau jong ka ni ka por adben bat ka ni ka si utrai ka basau la ju khot ya ka si utrai jong ka jing ie ka ni ka tayo ka pen pusan yangi u blei u la ye yangi hadu ka takata takada pi asno ktin blei ka basau tanat hadu ka takata na ka jing pule ban kong ka kitab Baadu Samuel ka keren hangi ba uplay ulakular haus im David lengba ki prophet ba fer ba ka hima jong u kan ne junom kai kani ka hima jong u David ka hima jong u David kan ne junom ka urlang ha u Jesus Christ balang usim jaga jing sok bagidang ap hakasi jong ka Christmas at sa kayo kumbaw lo kular takadaw ublay ulak pendep ya ka kular how debet ha ka himajong debet bandon taus im bane junom de try jongi u Jesus Christ balong usim bakarpang kiwe ki sim ki kelon henry uneu sim u bane junom badai ru unong panem ya ka perthei udai bas im jonga jongpi sim jonga jing suk jing ye jing kemen jing ma jing isnei aman kata jongin pen kre apai ka donut ban penyang burom yang Jesus Christ ha ka Kristus kumno Paulus bakhuat bola tho asya ka chiti ki nong Roman u pen kut atat ya kani ka chiti jungu sya ki Kristan harum da ka ba sngongu Badia roa yo play na ka banta ka kam jo ka jing penim bala pendep ha u Jesus Christ bala wanong breu Emmanuel u play lembat ngi non kata u Paulus khot yang nga pa piru iwei ban penbena ya kani kubor jong ka ba kubor ba ka ba sultanat halaying asem
hari pramajan marpa bat haki beriu baro joka pertei bat gospel ke bakam suk tunat shu ke bau blei na keren hangi mentakasi loong bau blei keren hangi haki bun rukom ukren hangi haki bun rukom ukren haka Maria ulak keren leng bau angel pius ngau mentak step how da bet la keren leng bau prophet Nathan bat ukren ru hakiwe kiwe ru yang aya piru blei ukren leng ba joka tin blei ki bahalor ki leng do kiruniam ki men ki para ki dekas ki katkes ki ba balang ki lok ki jer u blei ukren hangi ken man kapor lapen pawile di hangi la seleng ba ka jing kinong pang ile jingo ayaki u play kodan hangi ban ai bolam yaki hakibadok ban kersan lam hakiba pang bashitam ki bajenjar ki belanot bangin kendu yo play haki bat ula airu ingi ya kata ka gospel ka baong hakaji em jongi ka bakot gospel jo Matthew 8% sopo haba pile highway ni para barit jonga pile anga boleh lu keren lupa yangi ulapen benar lupa kum noon bisyar yangi kata sin ba pile highway ni para barit jonga pile anga kan mau ikani kiwe pat ki kam Shillong ki kam bangi trei kani kadai kata ka ba hakadu ka cim jongi ublei ula keren lupa yangi ulapen benar lupa yangi baro Dekani kasi utrai konmen ku parabi la ailat yang iru ban pusan cepan kamaria kabalong kanuksa model kamaria ke kalong kanuksa yang aya pi wei ha kajim jongi managasngi pias ngau kumno kamaria haba kalayas ngau yakten jo angel loong haka kublei kabadap da kajingai pi ngiru ki padar bajle niam kado sen ki ong utrai udon rekat bat pi rujuba rekat bat piru sausin man kapor hakamas palat ke sausin rom no ublei udon rekat bat ngi berbor kam kerpang pat udon rekat bat kamaria balai nambar kalong bakrem pop kawai ke balalai naga pop dei tang kamaria takada wangel wong kublei kabadap daga jingai Bat Elizabeth kalong pilalong balakat ku na pedengki kentei badai tang kamaria balakat ku kerpang ublei na pedengki kentei bat ublei la pelak ya kana gapop ban wadra ya ka jingpen jing suspa yang ibaro kata ka sain dur chung ublei balamang na ka beta ka jingpen ya ka perthei balang ba kamaria pat kamaria anda kala sotu ka sain dur chung ublei anda kala kali kumno kala banlong angel jubab dak bot jong mesim bakot anda la tip kata kadika sanjo jong play kamaria kong hoi hakmi galong ka sekri utrai to kalong anga ka kum ka tin ka ba pila ai pat kamaria nadu kata kapor hadu bakut ke jim jongka ka ong hoi yo play kani galong kata kanuksa yang aya pi baro banong hoi yo blei haka jim jongi mdei tang sisngi mdei tang sibna sisnem hendrei si jingim bat si junam nama kata ngikarpat yung dikon bei jongi ru mentang silong hoi kadei kecing ong hoi kum kamaria si junam bat kileng dok kiruniam jongi rohang ni hapet thamai biang banong hoi si junam bat u blei loong haka kham tame leng ba ongel wat ting kawai kacim jongi ngiting berbor dia play ulapen sisa yang iwating lai spa andru pusan sin hang gospel hang bible ublay ong yang ngaya pi wating ngan don dekat bat pi berbor ngan yarap ya pi berbor wating what's ear kawai bangi don ketup lang yang ngaya pi ru ngiting berbor kacim jongi ladang ile kamon ublei ladang yang hoi ublei loong wati ngan don dekat bat pi berbor hadu ko bawai no ka perthei
Desa sisin kublai ya pi baro kipada sister padungai bayi ngasam kamdam yu dikon Hampyrwa ublai ukut kukado ya pi baro en ya ro ya Jesus Christ. Bela petai benia hak bedai be kajing im kajing long Lyngdoh soblei. Bat ayu ke kamram ke bedai ben le. Bat ke benta ke bamingi kem ki khun chung ublei. Bengin im hak jing ya lenti kam tam ke pen krea jingi. Hak ne ke pon Christmas da ngi petu ya kajing long chung kamria testi ke badap da kajing e chung ublei. Mentang Lyngdoh san unsa sengap ya kajuban lak ka bauni uban sa syapan kentang unsawan hakmat jong Lyngdoh san uban sekeli ben seperteu balada kani kajingya lenti jungu khamtam chakan ka kerdan sakaduan ke depan lada larai kut nadu kada nuat kemensim jongi. Bukun baiknya Shua bemping syak Jingpynkyntang Lyngdoh seblai Kalong ka deiti jong pi Banya tu hok hakamat uniu pajba pailang Ya ka jing temu basisya bat bahok jong pi Ban chimti ka ni ka kam Lyngdoh seblai Te pilarai kot Bat pi da ka man sisya Ban chimti ka deiti Lyngdoh seblai Kum unong ya trelang babit dor jong Lyngdoh sat Hakaba sumar bat sai kan hulang berat jauh ublai hapok ka jelam jauh mensim bakut Haoj ngalau raikut bat ngamon. pila raikut bat pimon man pendap ha kat kum ka jing start bang mensim bakut un ai happy ya kan ka deiti bala pen kamti happy ban pen priang ya ka tin ublai da ka bayalap ya ku bor babha bat ka bahikai penia ya ka jingai ka thalek Haoj ngalau raikut bat ngamon. pila raikut bat pimon scam ban pen menta da ka jingru play bat da ka jingai ya ka jingiet ya ka jihika ya ka jingim ya ka jihikai be ka jingle jingkam jong Jesus Christ na ka benta ka buram uplay bat ka jingkiu irat jong ki pajba Kristan ha ka jingim play bat ka jinga e bat kham tam e ya ka jingnya Eucharist bakhuat ya ka sakramen jing mapop jing penyesuk kat kum ka jikai pateng jong ka balang Haoj ngalau raikut bat ngamon. pila raikut bat piman scam ban im sngi ban duriap lem bat ngi ya ka jing Jowai ban yo ya ka jing snei ublei na ka benta bobonu balang ya ka ba ublei hi ula pen kham ti hangi Haoj ngalau raikut bat ngamon. pila raikut bat piman scam ban ya so teli telan man la ka sngi banu kres uleng dorang badu ubla terwai ladi kum jingknya batlem ha ublei ukpa batlem batu ban penkentang ye ladi ha ublei nang ka banta ka jingpenim ya ukon ben real Haoj ngalau raikut bat ngamon. Ngeliat ngeu yang kajing rai be kajing man belai lu jong uni ban syapan kentang mentapat un klei ka cuban lak kum ka cukangu kum Lyngdoh kum runiam hakmat jong Lyngdoh san. pi kloi ban buram ban kongu yaw Lyngdoh sat jela bad ya ka bad ya ubahalo jong pi ha ka hok bad kat kum ka hukum Haoj ngalau keluar scam bat ngakloi. ublei try kandrat belasdang ya kani ka kam ka wabhapi un pendap janai ya ka Menta rengkat bat kangel berkerukhuj ngin kerpat bau nya saya bau nya rap lem nak bentau ne ban syapan kentang. Sobangi baro ngi dem ko siu.
Lord.
Kucing subacing ya terlihat kiri baron. Utrai ikan pon, dus lamia jingguan tangi. Topen skemba topen klanyangi hakajing syakri ame. Utrai ikan pon, dus lamia jingguan tangi. Toker kuya uniu ba melaje. Utrai ikan pon, dus lamia jingguan tangi. Toker kuya uniu ba melaje. Batu penong ya baku. Utrai ikan pon, dus lamia jingguan tangi. Toker kuya uniu ba melaje. Batu penong ya baku. Batu ria unaga bentaki kamba kentang. Utrai ikan pon, dus lamia jingguan tangi. Ku Jesu Christ, ku kunjung uplay baen. Utrai ikan pon, dus lamia jingguan tangi. Ku Christus not yangi. Christus lamia Ku Christus ngabisene yangi. Christus Rai kan ran, bat ko belai jongi, tos ngau tos ngap yangi, to tekar hai ha lor uni, ukon jong mi, ya ka jingkar ku jong man siam bakon, to pen kam ti ha u, ya ka bor bagai tia jong ka jinglong Lyngdoh so belai, kenang ba uni, yau ba, ngiter wahami, pa ba ie sebun, unyo nami, ya ka jingsen ran ka jingpian nanti, Bada ka jingkar ku silenter ka jingim jungu. Dau kres utrai jungi. Amen. Tersebangin yang lang baro. Bat kene ketika por ke ba kentang ha ke ba uling dasan rengkat bat ke Lyngdoh. Kin kerpa di ke bo cuman sim bakunya. Banuan her halor uni uban sa syapen kentang. Ya kene kadon kenong rim ha ke jingtho bakunya. Na kejutang kabarim bakumjur kejutang batmai kejeng bukti how to uban sa syapen kentang.
minta kabut ke Jowai Jingpynkyntang daw Lyngdoh san hauni uban sa siya Jingpynkyntang. Hey, tuya don lem bat ngi ablate kan rat kok pa ba khot ko blay badon botam ko blay na bom jukot me balong gatlong bat ka jing thamme jong ka buram bat ka kardan long briman briu me balong nong sambeta unong the kar hai ye ke jinga e baro par me uba nakaperthei maryang kami mame da uba ki e baro akithe kine bat kis kem mame ken ubabu bathong ya haki kardan ba pher ye kinong bot nong rap bakar pang jong khod jong me u Jesus Christ da ka bor ba ke tiar jong man sim ba khod khna bangin dop pen long kor Lyngdoh yau pa jong me nadu ka jutang barim lami ki kam balaseng labu dakiniam kirkam makan jablay hadien bamlathong yo Moses badu Aaron haloru pa jong mi ban sensyar ban pen khuat pen kentang ya u ha ka chi im blay melajiet ya kirang kensai ha ki kardan bat ki buram ka ijat ke bobot bakin yo lam ya bat ki badyarap ya ki hakikam baro kumta hari kenja mebel ailam ya ka mensim trikam baka itiar Moses ha ka donot jong ki hinyo pongot ki breu ki bala champang bat ka jirap jong ki ula sensyar khamsuk ya upa jong mi kumta mla the karhai ha ki khod waran nakabor baka itiar bapoho jong pa jong ki khnang ba kin don ki Lyngdoh kum badawa ka an Hampyrwa ye ka jingknya ha ka Jingpynkyntang ka jingknya ki balong ka dak jong ka jing up jing ong ya ke jing bha baro ki bawan hadin habot khadu e ko pa ba khot melajiet shaka perthei ya lau khon u Jesus Christ kum onong penim noyalam jong mi bar u Lyngdoh arang ba jong kan yam kor kwam jongi baru Jesus Christ lang bau mensim bakhot ulah terwa yalade hami kum ujingknya ubatlem badla pelong ya ki apostol jemi ya ki bau la penkentang haga jing shisha kum ki nong trailam lem haga ba pendap ya ga deity jing play jungu nang tam melaai ki apostol ya ki nong bot nong rap ban pen bena haga perthei barok kuwei ban pen ulong ya ka sain dur jong mi ban pen em ya ukon ben reu te mentang ikar pat ya mi ablay try kan rat ban man a hangiru ikibak telot ke bor ke bot ya kinong rap lem bat ki badon kam ban pen dep hok ya ka deity Lyngdoh so blay kepala hiar peteng sangi nadu ki apostol doai ngikar pat ya mi kok pa badan bortam hauni ukun jong mi ya ka bor ba ke tiar ka buram ba ke ijat jong ka jinglong Lyngdoh so blay pentamai hau hakka donot jong u yau man sim ka jingkhot ai ba un ne chiskam ha ka deity Lyngdoh jong ka kardan ka baar ka ba ulayo na mi ablay kadra bad ka ba kanuksa jong ka jingim jong u to un hikay ki weipat ya ka hok kasat bat ka akor ka buram to ai ba un long unong ya trailang ba bit do jongi khnang ba da ka jelap jumu bat da ka jai e jung man sim ba khot ka khubor ba bha kan sei so ki do not jup priang shadu bakot kasla prathei to un long lem bat ngi unong bat unong sam ya ki sacrament ba khot jong mi khnang ba ki pai ba jong mi kin pen thamai yala ka jing im leng ba ka jing kha sin da ko ksiar rupa khnang ba kin dup yo jing psa jing ptia na ka duwan jong mi khnang ba ki nong pop kin yo ya ka jing penyasuk ba ki bapang ki banyun ki la ban ki biang to ai ba un ya so lang ba ngi ku trai
haka jingdwai haka pirat haka kerpat kerpon ya ka ji isnei jong mi nakabanta ki pajba ki ba malapan kamti hau ban pej ban kemi batru nakabanta ka pertai baro ka wei haka ni kerukom ki jai ben riu baro asatla ka pertai andala lum lang hau kris kin kelalong wei upa jong mi batkum ta kin dupura bacana haka hima jong mi dau trai jong yu Jesu Kristus kuan jong mi o ba im basin syarikat bat mi haka jilong ka wei jong men sim bakuat wei ublei junom la junom Leng ba kene ke Jowai ke puson dau Lyngdoh sa la penulong ye kene ke singkrau mayo yo Lyngdoh mencai mai do ba di mahe kin penpong penkup Lyngdoh so blei uban pendapat yang ka kenya ka krem hadiin ke Jingpynkyntang yu gila ban syong na Nadu dang rid email laju pensum pensle lau jong khun u Hampyrwa Tyngkan mentar jaka jong email du bad mahe ken pensum pensaj yau ne khun jong ki baun long shau babit ba pensle jong ublei banadu kene kasni unsab yang hakaduan ke depan kum tau bakhuj uba kencang ban pen kentang yau kpu bade kawan hakaduan ke depan ya kan dikiti kalau waktu jungu ulang dosa pensle aku peniang kersma aku peniang cok cepenim kebaca pensle ikasim ya kibalajit jong ublei badah kan dia pensle apa kan mauru banadu kini kan kesni une Lyngdoh batmai un Shillong shau to bakhuj usba badban riru ya kene ka kam khuj kam kencang kham tam habawiyang hakaduan kedepat banterwa yok pu bat kawan nakabenta kipaj jong ublei do try jong yu Jesu Kristus ya ka ba ukpaut pensle dong ka mawar masim bakuat bat da ka bor ba on ril sumar ya pi ba pindo pen kuat pen kentang yo pai Kristan bat pinterwa ya ka jingknya ha ublei Topniang ya ka jingterwa upaj ba bakuat yau ba pinterwa ho blei try kenrat da perkat ba sotu bha ya ka ba pile penyedai dor ya ladi bat kaniam kerukom ka ba pipendep penyedai dur ya la ka jingim bat ka jingmaya ka jingpena utrai prabangai bi ngidap dak jikemen ba mantala pura kene keleniam ban kentang Lyngdoh yau ne ukhon ukti jungi u Hampyrwa Tyngkan tadaka jikemen tingin ai kong ka nam yau blei daw bang yithap tilang baro kom kadaka jikemen nak tau no Lyngdoh bal thmai tementapan ki Lyngdoh ka bishop kindon ke jinga piam kitbok kiruyang ban pediang buram yu syaka kenhon cekil Lyngdoh bat kurniam hapo ka balang
Badai jing terwa sobha bani lupa belak rea. Tu badai benra jing terwa. Ngin petamai piang ya ka jinget chungi nya yang baro da ka bangi duai lang nganget how play paban bor baro nong tau ka pedeng do barau distress kon mamar way chungi try chungi bala pod nang masem bakot ya bala khana ka maria sloti ya bashala ben popantius pilatus lasana na yu la ya pada tabu la ya shikbayap balai silipan ikbayap Urakiu shipenen, shong shuman break paban and borbaro, nang tawan patban pishar, ibn bayam. Angay yung baslim bakod, haka balang atalik bakod, haka Jesus locker kod, jing map jikipop, jimmy parkado, baka GM bomb chukod, amen. E shong wara jing terwa.
Jowai ko para bangit biyet garo. Ba ka jingknya jungi kane kasngi. Kalong priang huan khmat ublei pa bodon bor baro. To try and bring it to Yana di Jongpi, Nadamka Jiro, Rom the Tenju, Yajimatoy, Badakalampo, Jubaraway. To pej ko try ngigar pa di ka jingknya makan saitam. Ba da ka bayo benta kane ka jingmaya. Ngin yo priang i ka jingayai. Ki bang la ap kemilanti. Bat ke bang inget bat ban kermen. Dau pres utrai jongi. Amen. Utrai undan rengkahat bat pi. Rekat bat biru. Do kenteu ya laki donut. Gigantil yagi Dongin yai ngu yau trai u blei jongi. Kashong hok bat kane. Da shisha kalong kabadei bakabasham hong. Kadei ti jongi bakaching panim yangi. Haman la kapor bakachaka. Banai ngu yami. Ko kenrat ko pabakut ko blei badon bod bad bom jukut. Leng bau trai jongi uji su Christ. Namar ka jinge tulupa. Jong baro ki prophet kila theo shu. Ka kami basati kila kami lanti yu. Da ka jing iej bom la shimpang. Uyanes dong pen baptis lorwai. Ika jing wan chu. Badula kadau ya u haba uwan. Day ha ka jing iej chu. Bangila yo kemen lupa ka maya, jong ka kayu, bat kum taon syam yang ki bacarai, ha ka duai, bat ki kemen ha ka yaro yau, bat kum tarang kat bat ki angel bat ki akangel, ki kats em bat ki ma, bat baro ki pait belen bat ki bon jong ka beneng, ki ruai ka ruai ro ayami. Bat klam sange ngi penbeda da kabangi yai ruai.
shisha me long bakuat kutrai. Magade hok babaro ki bamanatau. Kinyaro yami. Namalang bau kuan jong me utrai jong yu Jesus Christ. Daka bod bagaji trailam jong mun siam bakuat. Me ai jing em. Me pen kuat pen kentang yaki baro. Mamam ju sange banlum holiday yau pai. Kenang badudu babi shidu basep kasngi. Andup terwai kinya ka kriam bakuat. Syaka kerteng jong mi. Namar kata kutrai ngi kerpat yami. Bau ju men sim men sungup haban pen kuat yakini ke jing ai. Ki bangi wanra bandup pen kentang yaki. Bakendup kelalong kamet bat kasnam. Jong kun jong mi utrai jong yu Jesus Christ. Balau kum yang ibat pen benta ya ke jing maya. Namar mu hiya kamiet. Hakabal IT no yu ula shem yo pu.